ki pulit ka East Castle district menta kasni kan reutorik panaya yong kilakem yelai ngot ki dikhot jong ka hinyo trap achek national movement HANM ki baidon kti ban berngem ki tourist ki bade ki nong jo kai parthai hapo ka miracle spring views guest house ka bodon hamau deng diang kadaw jong ka chingsha kem kini kilai ngot ka di hadien ba ki dikhot ka hinyo trap achek national movement ha ka step ka lai tarik mentau banaya yong ha ka por khandai biji ma step kilale chakate ka guest house bat berngem ki nong wan kai pilgrim shanar tiang bat kumjuru ban jongo kai parthai hapo ka jala kat kum ka kerwo khobor no ba Sylvester nong tenger ubadi superintendent of police ka East Castle district ula pentep bagi tei ke tourist kilawan sa ka jala meglia na ka banta arsngi kitei ki briuk balak dau haneng ki balaban ngam ru yo manager jong ka tei ka guest house ka bala penting ru yo try bat kumju ru ki tourist ki basong basa ha ka tei ka chaka halor ka ni ka jingja na ka liang jong ki pulit ki la register mukaddama haranja police station bat manta kasni ki la kem no yaki Hakaju opor na kaliang jongki pulit kila maham ya noino ban omsim ya ka an halakakti dak ba penting pensmi ya ki tourist ki buan sepo ka jela megalea